Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingmane jong ngi ïa U Blei. Ngin sdang noh ïa ka jingïaseng da kaba rwai ka jingrwai kaba lai na kane ka kot jingrwai. Bakhuid, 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 bakhraw bor A Blei. Dang step sngap Kynrad ngi rwai nguh ïa me. Bakhuid, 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 khlaiñ bad dap jingisynei. Laingut bad tangwei long U Trai baneh. Ka jingrwai kaba lai. Bakhuid, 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 bakhraw bor A Blei. Dang step pyrngap Kynrad ngi rwai nguh ïa me. Bakhuid, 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 khlaiñ bad dap jingisynei. Laingut bad tangwei long U Trai baneh. Bakhuid, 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 riewkhuid ki ïaroh. Baroh ki pansngi ïaid ksiar ki lait ban nguh ïa me. Kherub bad ki seraph ki mane dem baroh ïa me bad junom u jong me ïaineh. Bakhuid, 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 la tap da u lyoh, u briew ba pop ban peit ban ïa me um lah. Ma me bad tang ma me, bakhuid ba dei ïaroh. Ka bor jingïeit jingkhuid ha me ki sa. Bakhuid, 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 bakhraw bor A Blei. Pyrthei bneng baroh ki kyntiew nam ïa me. Bakhuid, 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 khlaiñ bad dap jingisynei. Laingut bad tangwei long U Trai baneh. Ngin ïoh ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai na i Miss Caroline Nongphot. Shuwa ba ngin duwai, ngan pule katto katne na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 5 bad kaba 6. Ki kyntien kiba ong kumne. Balei te ba une u paidbah Jerusalem u la phai dien da ka jingphai dien kaba junom? Ki bat skhem ïa ka jingshukor, kim treh ban wan kylla pat. Nga la sngap bad nga la ïohsngew, hynrei kim shym la kren kaba dei. Ym don uba kylla na ka jingbymman jong u, da kaba ong, nga la leh aïu? Uwei uwei baroh u phai sha la ka lynti kum u kulai uba tur ruma ha ka thma. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, wan ka hima ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. Trai, ha kane ka por kynpa ba ïeit nga wan ban dem rit ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me, ban ainguh kynta Trai ïa me ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ha ki sngi ki por, ki snem bad ki bnai kiba leit noh. Bad ngi long kumne kumba ngi long mynta kynta Trai dei da ka jingïeit ka jong me. Ngi ainguh ruh kynpa ba mem shym la khang ka lad ïa ngi ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba im bad kaba khuid ka jong me. Wat hapdeng ka jingim kaba ngim lah kynta Trai satia, ngim lah kynpa ban batai nangne shakhmat kaei kaban jia ïa ngi kum ki khun ki jong me. Hynrei Trai, me la ai ka lad ïa ngi kin Trai, khamtam ba ngin ïoh ïa ka ktien ka jong me, ban pule ïa ka, bad ban sngew ïa ka kin Pa ba ïeit. Trai ba ïeit, ha kane ka por, ka ktien ka jong me kin Trai, ka la pynkynmaw ïa ngi kum ki khun ki jong me kin Pa ba ïeit. Ba bunsien ngi phai dien na me kin Pa ba ïeit, ngi shukor ïa me kin Pa ba ïeit. La ha ki kam ki jam ki jong ngi, ne ha ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, bad khamtam ha u thylliej u jong ngi kin Trai, ba bunsien kin Trai, ngi pynsngewsih ïa me kin Pa ba ïeit, kum ki khun ki jong me. Ngi leh kiei kiei ki bym shym ïahap satia bad ka hukum ka jong me kin Pa ba ïeit. Hynrei Trai, ngi ngeit skhem ba na ka jingïeit Blei ka jong me kin Trai, mem shym ñiew satia ïa kita ki jingbymhok ki jong ngi kin Trai. Hynrei me la map ïa ngi na ka por sha ka por kin Pa ba ïeit. Trai ba ïeit ba isynei, ha kane ka por nga wan ban dem rit ha khmat jong me kin Pa ba ïeit, ban kyrpad na me kin Pa ba men weng noh ïa kita ki jingbymhok jong ngi, ïa kita ki jingbymman ki jong ngi kin Trai. Men weng ïa ki shisyndon kin Trai, na ka dohnud bad na ka mynsiem ka jong ngi, ba ngin long kita ki khun ki jong me kin Pa ba ïeit, kiba kylla kaba mut, ba ban shim kin Trai ba me long U Blei jong ngi, ba me long U Kpa jong ngi, me long ka lynti ka jong ngi kin Trai, ïa kaba me kin Trai men ïarap ïa ngi nangne shakhmat kin Pa ba ïeit. Trai ba ïeit ba isynei, ngi ngeit skhem kin Pa ba nangne shakhmat kin Pa kan long shisha ka jingïalam ka jong me kin Pa ba ïeit, hapdeng ki sngi ki ïa kiba eh kin Pa ba ïeit. Trai ba ïeit ba isynei, ha kane ka por nga duwai kin Pa na ka bynta u shakri u jong me, u ban sa shim ïa la ka jong ka bynta kin Pa ba ïeit. Rah ïa u kin Trai ha ka kamra kaba haneng, pynshlei ïa u da u Mynsiem u Bakhuid, khnang ba kaei kaei kin Trai kaban mih noh na ka shyntur ka jong u kin Pa ba ïeit, kan long shisha kaba seisoh bad kaba tei ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi kin Pa ba ïeit. Trai, shimti ïa ka por kaba dang sah, naba kine baroh nga pan ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Ngin rwai pat ka jingrwai kaba 10 na ka kot jingrwai. Ai ba da ka mynsiem hun ngin ïaroh ïa U Trai sbun, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem, kin ym ju duh. Ka jingrwai kaba 10. Ai ba da ka mynsiem hun ngin ïaroh ïa U Trai sbun, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem, kin ym ju duh. Te ka burom Blei kan paw ha ki bneng ba la thaw, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem, kin ym ju duh. U pynshai ïa ka pyrthei da ka bor ka jingaiei, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem, kin ym ju duh. Ai te ba ka nam jong u ngin ïaroh da kaba nguh, namar ki jingisynei jong u kin neh skhem, kin ym ju duh. Nga ainguh ïa me, A Trai Blei ba u Kpa jong ngi ba bneng, namar kane ka por kaba me la shah sngewbha ïa ngi, ïa kaba ngin mane ban pyndon burom ïa me kum ka balang ha kane ka miet ba la pynbeit kyrpang ban shakri ïa me. Nga ainguh ïa me, A Trai, namar ka jingdon ryngkat ka jong me lem bad ngi kum ka balang, ki dkhot jong ka balang baroh, lem bad ki rympei ïing Khristan, ba ki la mad ïa kiba bun bah ki jingkyrkhu ki jong me ha la ki jong ki jong ki bynta, kaba me la ai ha ka jingim jong ki. Trai, to kyrkhu ïa ngi kum ki ïing Khristan baroh. Kyrkhu ïa ki dkhot jong ka balang bad ïa ka jingtrei jong ka balang hi baroh kawei. Don ryngkat lem bad ngi lyngba kine ki jingïasyllok ha ine i por iba mynta. Ai ba ka ktien ka jong me ko Kynrad kan trei ban pynkynshan ïa la ka khmat ha ngi iwei pa iwei baroh. Bad ka ktien ka jong me ko Kynrad kan synshar bad kan ïalam ïa ngi ba ngin nang lah ban san ha ka jingim bad ka jingim mynsiem, wat hapdeng ki jingeh kiba bun jait kiba ngi ïakynduh. Wan ïa kaba don ryngkat lem bad ngi, A Trai, lyngba ïa kane ka por. Ha ka kyrteng ba im, ha ka kyrteng ba don bor, Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai bad Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Kane ka rukom shong ïing kumba ka long mynta da ki bun sngi bad bun bnai, ha kaba ym don jingtrei jingktah namar ka don kane ka jingpang ïap them coronavirus ha kylleng sawdong jong ka ri. Ka la long noh ka jingibit kaba khraw eh ha ki briew jong ka pyrthei. Hynrei ha kiba ngeit pat kiba long ki khun U Blei, ka long ka lad jong ka jingstad bad ka jingshemphang bad ka jingim mynsiem. Namar kane ka bynta kaba ngi la ïoh bad ngi la ïakynduh ryngkat ïa kaba kum kane ka jingjia, ngi ïoh pynban ïa ka lad bad ka kabu ksiar ha kaba ngi lah ban pynlong ïalade shimet shimet ïa kiba ha ïing ha sem jong ngi baroh bad ïa ka ïing ka jong ngi, ki temple kiba khuid bad ba kyntang jong U Blei, U Kpa jong ngi uba ha bneng. Kumba u Apostol Paul u ong ba ngi long ka temple U Blei bad ka ïingshong U Mynsiem Bakhuid. Ha kane ka temple ka jong U Blei, ha ka jingim jong ngi, ki don kine ki bynta kiba ngi donkam eh, kiba ngi dei ban leh ha man la ki por. Kaba nyngkong, ngi hap ban pynlut por ïa ki jingrwai, ïa ki jingrwai ïaroh bad ki Salm jong ka gospel, ki jingrwai shem mynsiem bad ki jingrwai revival. Kaba ar pat, ngin pynlut por ruh ha kaba ïai minot, kaba puson bad kaba ïohsngew ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Kaba lai, ka jingïasyllok bad U Blei da ki jingduwai kiba khlem da pud bad kiba shitrhem ha ka jingim jong ngi. Kaba saw, ka jingïasyllok bad ka jingïatei na ka ktien U Blei bad shaphang kiei kiei ki jingïabam mynsiem bad baroh kiba ngi ïakynduh, ki briew la hangno hangno ruh. Kaba san, kaba pynkhreh ban ïashem bad U Blei man la ka sngi ha ka jingim jong ngi, bad ban peit bad ban ïohi ka burom jong u haba u shong sah hapoh ka temple jong u kaba long ma ngi kiba ngeit. Ngim dei ban sheptieng la ki wan ki jingkyrhuh, ki jingpynkhynñiuh, ki jingeh, ki jingtynjuh, ki jingpynshoi bad ki jingïaleh, kiba wan na ki bor jong ka pyrthei, ki bor jong ka pop bad ki bor jong u bymman. Namar ba U Trai Jisu u don ha syndah jong ngi barabor bad un ym ïehnoh ïa ngi kumba u la kular. Ka bynta ba la buh ïa ngi ba ngin ïa pyrkhat lang ha kane ka por ka long: ïaroh ïa ka kyrteng U Blei namar ka jingshisha jong u. Bad ba la pynshong nongrim ïa kane ka phang na ka Salm kaba 138, ka dkhot kaba 2. Ki ktien kiba don ha kane ka dkhot ki long kumne: Ngan mane dem sha ka temple kaba khuid jong me, bad ngan ainguh ïa ka kyrteng jong me namar ka jingleh isynei jong me, bad namar ka jingshisha jong me, naba me la pynkhraw ïa la ka ktien ha khlieh ïa la ki kyrteng baroh. Hynrei kaba ngi dei ban ïa puson lang mynta ka long ïa kane ka phang jingkren ba la buh da ka balang kaba ong: Ïaroh ïa ka kyrteng U Blei namar ka jingshisha jong u. Khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmut jong ka, kan ïarap ïa ngi ba kane ka subject kan ai ka jingshai haba ngi ïaid ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ha kane ka phang ba la buh ban ïa puson, ki don lai tylli ki mat ba donkam ban ïa pyrkhat. Kaba nyngkong, ka ktien ïaroh. Kaba ar, ka kyrteng U Blei. Kaba lai, ka jingshisha. Kane ka ktien ïaroh ka kham thew eh ïa ka jingai burom bad ka jingpyndon burom jong ki briew ïa U Blei. Bad la pyndonkam ruh ïa ka ha ka jingïadei jong ngi para briew. Kane ka ktien ka pyni ruh ban ïathuh ba U Blei u long ba kumno. Ha ka Baibl Hebru, ïa kane ka ktien ïaroh la buh da ki saw tylli ki ktien kiba kit jingmut bha. Kawei ka dei ka ktien Hallel, na kaba wan ka ktien Haleluia, kaba mut ïaroh ïa U Trai. Ka jingmut jong ka Hallel ka dei kaba lehkmen, kaba ïaroh, kaba pyndon burom, kaba pynphyrnai, kaba pyntyngshaiñ, kaba ai jingshai, kaba rwai. Kaba ar pat ka dei ka ktien Yadah, kaba mut kaba phla, kaba ainguh, kaba ïaroh, kaba lehkmen, kaba pynpaw shai. Kaba lai pat ka dei ka ktien Zamar, kaba mut kaba tem jingtem, kaba shad, kaba kmen, kaba rwai ki jingïaroh bad kaba rwai ïa ki Salm. Kaba saw pat ka dei ka ktien Shabach, kaba mut kaba pynjai jai ïa ki jingkatphyllung, kaba ïaroh, kaba pynpaw ïa ki jingsuk bad ki jinghun mynsiem. Kine ki saw tylli ki ktien ba la pyndonkam ka Testament Barim na ka bynta ban pynpaw ki ïaroh, ki pyni ïa ka dohnud bad ïa ka mynsiem jong ki briew ha kaba ki la aiti lut ïa lade bad ïa ka jingim jong ki sha U Blei uba im sha ki bymjukut. Haba shim kyllum ïa ka jingmut jong kine ki ktien, jong kine ki ktien ïaroh, ka thew ïa kine ki bynta: kaba mynjur, kaba pyndon burom, kaba risa, kaba pynskhem, kaba ïaroh, kaba pyrta jam, kaba sngewnguh, kaba kren bha, kaba ïasngewbhalang, kaba ai burom, kaba kyntiew nam, kaba lehkmen, kaba ainguh, kaba mane, kaba dap da ki jingïeit, kaba kyntiew burom bad kaba kyrkhu. Ha ka jingïaroh ïa U Blei kaba don ha ka rukom jong ki Hebru, ka wan ha ki artylli ki rukom pyrkhat. Kawei, balei ba donkam ban ai ki jingïaroh sha U Blei? Bad kiei ki kyrdan jinglong kiba U Blei u dei ban ïoh ïa ki jingïaroh? Kaba ar, balei ba ki briew ki donkam ban ai ki jingïaroh ïa U Blei? Bad kiei ki jingshem bad ki jingïohi jong ki ba ki sngewdei ban ïaroh ïa U Blei? Ha kane ka bynta kaba nyngkong, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u long uba im na bymjukut sha bymjukut. Bad u bym don jingsdang bad u bym don jingkut. U long nongthaw bad nongpynlong ïa kiei kiei baroh. Ba don bor tam bad ba khlieh tam eh. U long ka jingdap biang bad ka jingjanai jong ka jinglong Blei, kiba pynïaid bad kiba synshar ïa ka bneng bad ïa ka pyrthei. U long uba ïaitrei khlem sangeh ha ki jingpynlong jong u baroh. Bad u long ma u ka pukri jong ki jingim. U long u tynrai jong ki jingkyrkhu baroh, uba don ha ki jaka baroh. Bad u long ruh u tynrai jong ki jingïeit, ka hok bad ka jingsuk. Bad u long uba khuid. U long ma u u bym lah ban kot da ki jingpyrkhat bad ki bor sngewthuh jong ki briew. Bad u long ruh ka bor ba khlieh duh. Bad u long nongpynim, u nongpyllait bad u nongsiewspah jong ki briew. Kine ki jinglong ki jong U Blei ki pynlong ba ma u hi bad tang ma u ba dei hok ba un ïoh ïa ka burom bad ki jingïaroh na ki jingpynlong ki jong u baroh, khamtam eh na ki briew kiba u la thaw kyrpang. Ka bynta kaba ar pat ka pyni ba u briew u long ba tlot, bym don ei ei na lade hi. U ïakynduh shibun ki jingeh, ki jingïaleh, ki jingtynjuh bad ki jingjynjar kiba bun rukom ha ki jingim jong u. Namar kata u donkam eh ïa ki jingïarap, ki jingdon ryngkat bad ki jingïalam ki jong U Blei ha ki liang baroh. Kumta, ka long ka bynta bad ka kamram jong ki briew ba kin ai ki jingïaroh bad ki jingpyndon burom ïa U Blei. Ki jingïaroh bad ki jingpyndon burom ïa U Blei ki long kiba khlem da pud ha man la ki jaka kiba ki briew ki don, bad ha man la ki jingshem bad ki jingjia kiba ki ïakynduh man la ka por, la ki long ha ki jingsngewsih ne ha ki jingkmen, ha ki jingeh lane ha ki jingmanbha. Ki jingïaroh bad ki jingpyndon burom ïa U Blei ki dei ban long kumba la ïathuh ka ktien U Blei, da ki jingrwai, da ki jingïasyllok, ki jinghikai, ki jingkmen, ki ki kam, ki rukom pyrkhat, ki jingainguh, bad ki rukom kren ka pynsngewbha ïa U Blei, lem bad ki jingpynsawa ba kynja mynsiem hapdeng kiba bun ki jingïakynduh jong ki. Ka phang pdeng lane ka theme jong ka kitab Salm bad ki jingrwai Salm baroh ka long ïaroh ïa u lane ïaroh ïa u Jehobah. Ka mat kaba ar ka long ka kyrteng U Blei. Ka jingkular ka jong U Blei ban pynmih ïa ka jaitbynriew kaba kyrpang ba kan shakri ïa u bad ban pyndon burom ïa u bad ka ban pynkylla dur ïa ka pyrthei hi baroh kawei bad ban ïalam ïa kiwei pat ki jaitbynriew sha ka jingpynim jong u. Ka la long naduh ka por ba u la jied ïa u Abraham u ban long u nongseng bad u nongpynmih ïa kata ka jaitbynriew. Ynda kane ka jaitbynriew ka la mih na u Jakob ïa uba la khot u Israel, bad ba ka la shong mraw 430 snem ha ka ri Egypt, ki Israel ha kane ka por kim pat shym sngewthuh bha ïa ka dor bad ka jinglong jong U Blei uba im. Ki la shu ïohsngew na ki khana pateng ba uta U Blei uba im u la mih paw ha u Abraham, u Isak, u Jakob bad wat ha u Mose, ha u Joseph ruh. Bad hadien ka jingïap jong u Joseph, kim shym sngewthuh satia u long ba kumno uta U Blei jong ki. Ba la ong ba kiba kham bun na ki ki pynïaryngkat ïa uta U Blei uba im jong ki Israel bad ki blei thaw jong ka ri Egypt. Hapdeng ki jingjynjar bad ki jingsngew kyndit, ki jingsngew kordit kiba khraw eh, kiba ki kynduh ha ki jinglong mraw ha ri Egypt, kiba bun na ki ki ïam, ki ïalynñiar bad ki duwai ba lada don uta U Blei uba im bymjukut bad uba shisha, uba la kular ha u Abraham, u Isak bad u Jakob, to un wan noh kloi ban wan pyllait noh ïa ki. U Blei u la ïohsngew ki jingud bad ki jinglynñiar jong ki Israel ha Egypt. Bad u la jied ïa u Moses ban long u nongpyllait bad u nongïalam ïa ki Israel. Dei ha ka jingpynpaw jong u ha u Moses ha ka law ding, ha ka law lynnong, ha u lum Horeb, ba U Blei u la pynpaw ïa la ka jong ka kyrteng Trai jong u, kaba long Nga Long Ba Nga Long. Kitab Exodus ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 14. Ha ka Baibl Hebru, kine ki ktien ki ong kumne: Ehyeh asher ehyeh, kaba mut, nga long na bymjukut sha bymjukut. Ha kaba la pynïasnoh lang bad ka ktien hayah khaya, kaba mut, uba im junom. Na kine ki ktien ba la kdew ha ki ktien Hebru, ka wan mih ka ktien Yahweh, kaba long ka kyrteng jong U Blei uba im. Ki Hebru ki kheiñ kyntang eh ïa kane ka kyrteng Yahweh. Te kim lah satia ban ong ïa kane ka kyrteng kaba khuid bad kaba kyntang jong U Blei uba im bunsien bunsien. Kumta ki pynïasnoh noh ïa kane ka ktien Yahweh bad ka ktien Adonai, kaba mut U Trai. Ba kumta ka wan long noh Yehowa. Bad ki la shu shlur ban khot ïa U Blei jong ki u Yehowa ha man la ki por kiba ki donkam. Bad ha ka Baibl phareng la buh da ka ktien Jehovah, ïa kaba la buh ruh kumjuh hi ha ka Baibl Khasi. Nalor kine ki kyrteng Yahweh bad Yehowa, ki don shibun ki kyrteng ba la buh ha ka ktien Hebru, hynrei ïa kiba pynwan pat ha ka ktien phareng bad ha ka ktien Khasi ruh. Ngin pyrshang ban ïathuh katto katne na ki khnang ba ngin ïoh ïa ka jingmut kiba donkam eh ïa ki kyrteng ki jong U Blei. Kita ki kyrteng ki long kumne: U Trai uba U Blei, Genesis ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 4. Uba halor tam eh, Genesis 14 ka dkhot kaba 18. U Blei bymjukut, Genesis 21 ka dkhot kaba 33. Uba donbor baroh, Genesis 49 dkhot 25. Uba ha khlieh tam jingkheiñ, 24 ka dkhot kaba 16. Uba lah baroh, Jingkheiñ 24 ka dkhot kaba 16. U mawsiang ka jingpynim, Deuteronomi 32 ka dkhot 15. U nongsynshar, Nongbishar ka lynnong kaba 8 dkhot 23. Ka bor ki Israel, 1 Samuel 15 ka dkhot kaba 29. U Blei uba im, 1 Samuel 17 ka dkhot kaba 26. U Trai ki paid, 1 Samuel 17 dkhot kaba 45. U Syiem ka burom, ka Salm kaba 24. U Noh Langbrot ki Israel, ka Salm kaba 81 ka dkhot kaba nyngkong. U Bakhraw bor ki Israel, Isaïah ka lynnong ba nyngkong ka dkhot kaba 24. U Mawsiang ki Israel, Isaïah kaba 30 lynnong ka dkhot kaba 29. Uba nyngkong bad uba khatduh, Isaïah 44 ka dkhot kaba 6. Uba na mynhyndai kulong, Daniel ka lynnong ba 7 ka dkhot kaba 13. Ba ki dang don shibun kiwei pat ki kyrteng ba ai ïa U Blei U Kpa uba na bymjukut, ba la thoh ha ka Baibl. Ha ki Israel bad kumjuh ha ki bangeit baroh ha kylleng sawdong jong ka pyrthei, ka kyrteng ka jong U Blei uba im sha ki bymjukut ka long kaba khuid, kaba kyntang, kaba donbor, kaba bymjukut, kaba skhem, kaba pynim, kaba pynshait bor bad kaba ïalam. Namar kata, ïa kane ka kyrteng dei ban ai lut ïa ki ïaroh baroh khlem da tyngkai ha man la ka khyllipmat jong ka jingim. Ka mat kaba lai ka long ka jingshisha. Ka ktien jingshisha ka long kaba shitom bha ban sngewthuh ïa ka jingmut kaba paka bad kaba jylliew jong ka. Ha ka pyrthei kaba ngi im, ki briew baroh ki ïawad ban tip, ban sngewthuh, ban ïohi bad ban ïoh ïa ka jingshisha. Hynrei katba ki nang wad ïa ka, katta ki nang jngai noh na ka. Bad ma ka ruh la i kumba ka nang phet noh pynban sha jngai bah na ka jylli jong ki briew. Ka long thik kumba u nongïathuhlypa Isaïah u ong, ym don uba mudui ïa ka hok lymne uba ïasaid ïa ka jingshisha. Isaïah 59 ka dkhot kaba 4. Bad u ong ruh shuh shuh, ka hok ka ïeng na sha jngai, namar ka jingshisha ka la kyllon ha ka lynti shnong, bad ka jingleh beit kam lah ban rung. Isaïah 59 ka dkhot kaba 14. Ka jingshisha kaba ngi lah ban sngewthuh bad ban ïohi ka long ïa kaei kaba la ïathuh bad batai ha ka ktien U Blei hi. Ha ka Baibl Hebru, kane ka ktien jingshisha ka dei kata kaba ki ong ka emeth, kaba ka jingmut jong ka ka kynthup ka ïa ka jingsuk bad ka jingskhem bha. Isaïah 39 ka dkhot kaba 8. Ka jingïaineh bym don jingkylla shuh, ka Salm kaba 25 ka dkhot kaba 10. Ka jinglong ba beit bad ka jingleh hok, Exodus ka lynnong ba 18 ka dkhot kaba 21. Ka jingïashaniah, ka jingshaniah ha U Blei uba im, Isaïah 10 lynnong ka dkhot kaba 20. Ka jingmut jong kane ka ktien jingshisha ka long kaba ïar bad kaba jylliew haduh katta katta. Bad ka kynthup lut ïa ki jinglong babha bad ki rukom ba beit baroh. Kum kine: kaba skhem, bym lah pynkhih bad ba lah ban shaniah, Genesis 42 ka dkhot kaba 16. Kaba ïaineh, kaba la fraid bad kaba sumar ki hukum, Deuteronomi ka lynnong ba 7 dkhot kaba 9. U Blei u long U Blei ka jingshisha, Deuteronomi 32 dkhot kaba 4. U bat ïa ka jingshisha junom, Salm 146 dkhot kaba 6. Kine kiei kiei baroh kiba U Blei u leh bad u kren ki long ka jingshisha bad ka hok jong u. Nehemiah ka lynnong ba 9 dkhot kaba 13. U Trai Jisu u ong, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ïoannis ka lynnong ba 14 dkhot kaba 6. Ka jingshisha bad ka hok ki dei ki jinglong tynrai ki jong U Blei hi. Bad ym lah ban ïoh ïa ki nangno nangno ruh, dei tang da ka jingai ka jong U Blei hi. U Apostol Ïoannis u ong, ka jingaiei bad ka jingshisha ki la wan da U Jisu Khrist. Ïoannis ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 17. Ban ïoh ïa ka jingshisha kaba dap biang pura, dei ban im tang bad U Trai Jisu hi, ban bud ïa u, ban kohnguh ïa u, bad ban leh katkum ka jinghikai ka ktien ka jong U Blei. Ha ka kot ka jingïaid pilgrim ba la thoh da u John Bunyan, ïa kaba la pynkylla ruh sha ka ktien Khasi, la ïathuh ba ki don arngut ki pilgrim kiba mih na ka shnong ka jingjot ban leit sha ka shnong bneng. Ka kyrteng ka jong ki ka long, uwei u dei u Khristan bad uwei pat u dei u bangeit. Ba kine baroh arngut ki la ïaid ha ka jingleit jong ki, ba ki la poi ha kawei ka shnong kaba ki khot ka shnong Jingthala. Ha kata ka shnong don ruh ka ïew kaba heh tam ha ka pyrthei, ïa kaba la khot ruh ïa ka ka ïew Jingthala. Bad ha kane ka shnong Jingthala bad ka ïew Jingthala, ki dohnud baroh ki jait jinglong, ki jait kam, ki jait mar, ki jait tiar, ki jait jingkren, ki jait jingim, ki jait jingleh, bad ki jait rukom pyrkhat baroh kiba don ha ka pyrthei. Kine ki pilgrim baroh arngut ki la sngew shyrkhei bha haba ki ïaid lyngba ïa kata ka shnong bad ïa kata ka ïew. Ba kumta ki la shu ïaid beit thik khlem phai shuh sha kadiang lymne sha kamon. Bad ki la peit beit ïa la ki khmat jong ki shakhmat da kaba khmih khyndiat ban ïohi ka sahit bneng. Ki briew kata ka shnong bad na kata ka ïew ki la kylli ïa ki, phi kwah ban thied aïu bah? Bad kita ki pilgrim ki la jubab beit, ki ong, ngi thied ïa ka jingshisha. Ka jingshisha ka long kaba rem dor haduh katta katta, ha kaba ka pyrthei kam lah ban siew dor ïa ka. Bad ka pyrthei hi baroh kawei ym lah ban ïoh ïa ka jingshisha. Ban ïoh ïa ka jingshisha, donkam ban aiti noh ïa la ka jong ka jingim ha U Trai Jisu. Bad ba dei ban ïehnoh noh ïa kiei kiei ki rukom ba ka pyrthei baroh, bad ban bud ïa kiei kiei baroh kiba ka ktien U Blei ka pyni bad ka hikai. Ka jingïaroh ïa ka kyrteng U Blei namar ka jingai jong u ïa kane ka jingshisha, ha kaba baroh ki jingthaw bad ki jingpynlong jong u, kaba kynthup ruh ïa ki briew, ki dei ban ai tang ïa u hi ha man la ki por baroh. U nongrwai Salm u ong, ha ka kti jong me nga aiti ïa la ka mynsiem, me la siewspah ïa nga, A Trai, me U Blei ka jingshisha. Ka Salm kaba 31, ka dkhot kaba 5. A to ainguh ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. To pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew. To rwai ha u, to rwai ki jingïaroh ha u. To ïakren shaphang ki kam kiba phylla jong u. To leh thaw burom ha ka kyrteng kaba khuid jong u. Ai ba kan kmen ka dohnud kita kiba wad ïa U Trai. To wad phi ïa U Trai bad ka bor jong u. Wad ïa ka khmat jong u ha la ka sngi. To kynmaw ki kam kiba phylla kiba u la leh, ïa ki jingphylla jong u bad ïa ki jingbishar ka shyntur jong u. Ka Salm kaba 105, ki dkhot 1 haduh 5. To U Blei un kyrkhu ïa ngi. Ngin duwai. Ngi ainguh ïa me A Trai U Blei ba Kpa jong ngi ba ha bneng namar ka ktien kaba khuid ka jong me, kaba la ïai pynsngew ha ngi kiba bun bah. Ngi im ha kane ka pyrthei, ka pyrthei jong ngi kaba dap da ki jingjynjar, ha kaba ym don ka jingshisha, wat ka hok ban wad ruh ym lah ban shem ïa ka. Hynrei pynban A Trai, me la ïeit haduh katta katta ïa ngi. Ba me A Trai Kynrad me la pyrshang katba lah ïa ka ban ïarap ïa ngi, ban ai ïa ngi ïa kata ka hok bad ka jingshisha kaba ngi donkam. Namar kata A Trai to isynei men ïarap ïa ngi A Trai Kynrad, ba ka ktien ka jong me kan synshar ïa ka jingim jong ngi, bad ai ba ngin ïaid ryngkat lem bad me ha man ki por baroh. Dei tang ma me uba long kata ka jingshisha. Dei tang ma me A Trai uba long kata ka hok ïa ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa ngi baroh, ai ba ngin ïa im ryngkat lem bad me ha man ki por ïa ka jingim jong ngi. Ha ka kyrteng kaba im kaba don bor jong U Trai Nongpynim jong ngi Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Ngin ïa rwai pat ka jingrwai kaba 634. Trai pyllait da kaba kyrkhu, ai ka jingsuk hapoh ruh, na ka manna gospel jong me, ai ngin bam da kaba nguh. Ka jingrwai kaba 634. Trai pyllait da kaba kyrkhu, ai ka jingsuk hapoh ruh, na ka manna gospel jong me, To ai ba ka jingïeit jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit kaba nabymjukut ka jong U Blei Uba Kpa, lem bad ka Jingïaseng ba thiang bad bor jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïaisah ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei baroh, la ngi don hangno hangno ruh kum kiba ngeit ha me. Bad to ai ba kin ïaisah ruh ki ïing ki sem ki jong ngi, lem bad ka balang hi baroh, ha kane ka jaka, ha kane ka ri ka jong ngi, bad kylleng satlak jong ka pyrthei, naduh mynta sha bymjukut. Amen.